Baby, iwe iwe si sin hakanika catechism series nakanika Amen Faithful and True Channel rangka nga ba Marcel Mertong hakanika singi hakanika catechism series ni page ya kajinga day jongi hato ka jinga how Chris ka don ka jing Sean ne ka jing kta ha ka jinga day jongi pat kiwe pat ki parapriu ka jing Sean jong ka jinga ha ka jing im lene ki jing im jongi dengan sedang dakaba ngipet yala ka jong ka jing yomat jong ka jinga but ka jing long ka jongi bat kiwe pat hato kane ka don em kano ka jing Sean lene ka jing kta ha ka jing im ka jongi ka paman la kasingi hato ngilaan em ban penken mau ilade ya kano ka jing jia ya kano ka por ha ka jing im ka jongi ka ba pen i kumno ka jinget haublei ka don ya ka jing Sean ka babha ne ka bam sngo tenat negative and positive impact lada de hangi nikong kala bandon ka jing de sepang ka jing late school sepang ka jing late school ka jongi ya ka ba ni yo yak aka ha kata ka jing late pule ka jongi ne bat ki briu ki ba ni laya kentu ha kalenti jing ya jong ka jing im ka jongi lane kala aban long kano ka wepat ka jing yo mat lada ka jinget ha ukris kanom don kano ka bor ka pa jiliu ka ban pen keladur ha ka jinga dei jongi bat ki wepat kane kanom don ka kano ka jing kta ya ki ba penlong kongsan ha ka jing im ka jongi pade na ka dau ngidei ningkong ban ban petu ya ka jing long ba ki Kristan kimla ban shu le men le ba ki don ya ka jing long try jong ka jinget jong ki bat ya ka jing it Kristan ha ka wepat kaliang ka jinget jong ki kan yalam ya ki ban pet ha ki wepat ki briu ha wepat u briu ha ka wepat ke briu ha kerkom ke pakerpang ki Kristan kim don ka jing ong ba ka dei ka jinget ke batang jonga de manga pa penyat ya ka jinget ublei ula thau ya ubriu bat kabriu hakadur jong uhi kumta kalong keba kerkum ke jinglong ke jong u learning offering it is perfectly normal ba nakapanta kum kini ki Kristan bakin he kin san ha ka jinglong men sem bikin long kinang but ki jong Kris kumba long barok khait ki briu ki badan haki niam paper ki sem ba ki do not ki jong ki ya kata ka do not jong ki la pen long ban it bat kata ba kalong ke ba kam yo jingker khu
da kapa ai ban ya kapa yok pediang. Kam apostol arpau lai pusan. Ki Kristan ki tibru bat haki dulir nenek ki jingmi naka dorbar ba Vatican baar Second Vatican Council bat kane kalapen ken mau ya kata ke perken mau ya ke ya kane ke jinglong jung ki Kristan ban long ki ba ai ban ya ka ba kin yok priang ba sim ba khuj utrei ha ke jing im jong baro ki briu ken thei bat sinrang ki badon ya kamon ka ba pha pan pen keladur no ya ki do not ki jong ki do not mau jong ki sha ki do not briu lan pe ya kane ha kane ka kadon ko ka dulir jong kapalang pami na ka dorbar ba Vatican ba ar ka kerteng the church in the modern world manusia mekane ka nomor lai pupra pat ka saf paragraf iwe tu kumta ki Kristan ki ba shisha kim sngau pla ban lene kim sngau lengo lane ban yo ya kerkom ba ki Hindu ne ki Sikh ne ki Muslim ya kaba ke jinget jongki hauble kaya lam ya ki ban long ki basbun ha ke jinget dei jongki bat ki we ki sngeuru ba right ki don ya kanuksa ba haki padena kan kadau ngila ban keli ala de ki dor jong kejinglong Kristan lane jong kejing bom long Kristan kapa penla ban ya sam ban ya ailem haba ki kren ya kajing kapa shisha lane haba ki lenno ya ka ta kabalong ke jing ke bamde shisha kajing kiba shule men le ke bamde jing they denounce the caricatures of true love natangin pule ya kata ka jinglong jing ke pa shisha naka city kepanikong Paulus apostol sya ki Kristan ha Korin lenong ke ba khat lai kat sao hadu nyo kajing kayai sya satar kajing kalong kapasbun kajing kam pihun kam le khlo kam le krau kajing kam ju klamakor kam wat lade kam khoi lemne kam ju adnun kajing kam kemen ha kajing le bom hok henre ka shat kemen bat kajing shisha kajing kamap yaki baro kashania yaki baro ka kermen yaki baro ka yaisha yaki baro tare kajing ke bashisha ke ba Paulus apostol hikai yaki nong Korin bat kadai ru kajing hikai yangi bangi puson halor kane kajing pule bangi sidang sudap pule ngila ban pen pau let's say halade ya kinu kijing yo mat kajing halor kane ka ketin ke jong blai ke pangidang sudap yo sngau ban pin gumno ha kajing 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 ya lenti jungi kajing kendu jungi pat ki breu kajing dei jungi pat ki we pat ki breu halor kane ka city benikong Paulus apostol saki Korint long ka khat lai khat sao hadu nyo bandangin teng ban kren sapang kajing ke bai shisha pengi sedang da ka ba ni itu ya
kajing don jong ki we pat ki breu ha kajing im jongi kajing kendu jongi yaki lane preng yong appreciating the attention of another person kane kam day kaba kaba kesu long kata kaba penmi kaba su long hi hakadonot jong ukunlung ban pen syong dor ya ka jing i kebala pen i da u lene da ka lene da ukpa ne ka kemi jong itai kelung kata kaba ngi offering ka reflex kata ka reflex la pen pau ya kata hakarukom kaba ukulung upu samarki wo kene ya ka jing don kene pasal pang ka jing i ka bisa pat kumno ba ngi pen pau ya kata ka jing ya day pat ek pa don ka jing ya day kumno wadi kulung ru ila pen pau ya kata haba ngi ai jing i ane ngi kren ane ngi penlut kapor pat ita ibreu ne ka reflex ka don pat ha ikulung kane ka pau ha ka jing pu samarki ikulung ya kimi ne ya ikpa jong i but kumta suki ikulung in itu de ipa itu de ime te kene karkom pen pau kene karkom jubab kene karkom pen pai ya ka jing le jong iwe pat ibreu but ka jing pdiang ya kene la shem ha kinu ru kirkom jing i ban i kamut tang ban ai henrei halor baro kalong ban appreciate ya ka attention ban kubur ya ka jing ai por ya ka jing kren ya ka jing spoon but ya ka jing long spoon ka jing long jemnut ka jing long jai but ka jing dap jing eat but jing sotenat jong iwe pat ibreu hato ka jing eat kurim la ya ka jing eat kurim la ban shem ha kadonut jong itu ikurim iwe pat ikurim ubom lene kabom perkat ne ka bom sim ya lade ne lade u shenrang ne ka kentei ba ulong ne kalong kepala ban i sisien apareng kyong kan conjugal love be found in the heart of a partner who does not consider him or herself lovable ha kawai na kikot kichong u Archbishop Fulton Jishin u yatu yakane ka jing ya mat jing kendu ka jing u ka ba uladon but wei u samla shendrang uba ula itu itau ula ong nga la itu ya wei u kena shendrang samla shendrang badan hakwe ka yin ka sem jusat na sle yala usnyu uba ladon ha lendet jung ki skor jung u lane uba usaj ya ki benta jung ki skor jung u hadin ne pen khuj ya ki tersim jung u bat ban wan sha ka mij bam da ki jan ki bakhuj but manaba umi shabar na ying ujulempat ya kajin kang ba but hakane kawe kasngi ulawan hiar na jrong kamera ka jong u syapo ula sat ya lu snyu ula pong ki jan ki bakhuj ki kti jong u la sait ba ki skor jung u la pen khuj ba bat ki kemi bat ukpa jung u kim siam las ngau thu ya kane ke jingle
Te kila kerpat ya kila krok ya na kebentak kata kejing le Henry dan jing mentai. But haba ulami sabar jong kayeng lengba jong kata kejing kang ba hakata kesengi ulah kang jai ya kejing kang. But ulah nomor ba ulah lekum ta nomor ba ulah kendu ya kasusi kesamla kejong ban yarap ya iwepat ibreu ban penpau ya kejinglong papatam jong ne jongka kinong hikai bat kinong ai training kitib ba ki kena ki sngau ba ki don kam ya kejing itu le badon ki papet ki badon ki bayaro yaki ha kata kerukom bakin dup tei ya kajing sngau scam holiday lene self confidence but bakin dup pendon kam ya ki sap ki pong ki jongki hato kane kam dei kajing temu bat katong jong kajing hikai lene education ban yarap yaki kena lene yaki samla ban penpau yaka batam ka jong lene ka jongka pet yaka kami kala ban long kapa om ya dei kum parabreu to be inhuman haba kamla ban penslur ban ai men sim yala ijong ikon kuton kene kawe ka kena Kristen ke Mary kaladon ha ki rut jong kawa kabadon siap mo harut kawa dan halut ke duriau rengka bat ka kemi jong ka ong mami mei ngalaan em bani lakai ha usiap ka kemi ong em kun bait pin sa pen jabo ya ki jan ki jong pi ya jin pong jong pi ka keli shu long na em bangin le ya ha ka kala juba biang ka keme em pin sa je bat pin sa yo bayong kli nata ka kun ka keli biang long na em bangan le ile kai pat ki pat ki parakna kal ong em pin saja ha gajing bun jong ki breu te kal ong ka kun ko mei to pen tiet yang ice cream te ka kemi kal jubab em kan sapen sniu ya urendang jong pi te ka kena barit ka Mary kala sedang menyam ka Maria ka kemi jong ka Maria kala pai hakawi ka breu ka ba la yang hajan jong ka bat kala ong hato pila ju kum kane ka kun balong sitang kle ikum kata ka jinglong jong kane ka keme te ban priang ya kiwe pat ki breu wala dei kun la jong ro kumba kilong ban priang ya kiwe kumba kilong kadai lesing laban ong kala ban sulong ke pasuk haba kitu ki breu kilong kitu ki breu ki bang yadei kilong ki ba it ki ba thon yangi hanrei kalong ke ba lada ni nim don
Kano ka jing sngau lem, ni jing sngau sen ei, yaki, lene haba ngim jit bandon jinga day pat ki. Ban im rengkar pat ki. Man lakas ngi. Lada ka jing ij, basisya jong ka jing ij kurim, bahkan san, bahkan roy, ha ka jing jiliu jong ka jing adai jong ki arngot. Kata ka jing adai, kata ka jing ij, ka day bandon, ka jing buram, ya kata ka ba, ita iwei, ita ikurim, ilong ibaya per nanga. Tiki kimi kikpa, kideiru ban long, kiba lakloi ban pediang, ba kikun kijongki, kin nomdon ya kaju, karkom perkat lene kerkompet ya ki haka jing im kumaki. Kikimi kikpa kidon dakawei karkompet, kikun kidon dakawei pat karkompet ya ki haka jing im. Te ngi hapan pediang ya kata, lada ngi kwa banang bantip, ya kerkom jong kecing ya keren ya kana pat kikun ni pat kiwei pat kibriu. Na tadang sakan ka wei. Na kejing tu jong wei u Father Anthony de Mello SJ. Haba u rabi u badang samla, rabi kemut Hebrew unong hikai niam. When the young rabbi succeeded his father, about u rabbi badang samla, unong hikai badang samla, ula chim pateng ya kakam jong kpa jong u. Man la wei usdang ban ong siapang ke jong u. Kumno pech ulong serim kumba ukpa jong u ulalong. Henry Markong pong laju bab usamla urabi samla ngamlong tikum uto utemen. Ula pertu bud siam la pertu bud yano. Siam la pertu bud yano. Te kumta kata kajing ong jong uta usamla noi kai bang samla urabi samla. Ban it kamlong tang ban ai Henry nalor baro kalong ban appreciate the attention and the tenderness of another person. Kumor ong mene. Nangta ban bu ya kadur batamai, kerkompet ke batamai ya kiwei. Te bandon ya kane, te uta ubaid ya kiwei, ya kane kajing perkat banbu jing teu ya ki kat kum karkom riam, kat kum karkom jubab baki ai. Ne teng kidon karkom jubab jongki ke bakor. Te kajing it kababiang, kajing it kabasisya barabor kadon yakane kajing wanra ya karkompet ke batamai yakiwei man ka step every morning. Always cast a new look at others every morning. U Bernard Shaw ujuong ubriu uba karkomle ke jong u kalong sensible. The only man who behaves sensibly
was my tailor. Tu nak Kibreu barak kuat uba le agar kom kepa ni long Kibreu kipa bet kipa biang kar kom perkat kar kom ya dei bat kiwei de tang udorji unong sujain jonga uang. Ula theo kajing theo kepa thamai man kapor bau yo yanga ni wan kendu yanga ban theo jain u theo thamai kemut une udorji une udong sujain jong u bernat syo tang namarba ula theo sisien lada ulej biang ban phasu jain sapti biang le kumbale kiwe bo wang ba la tip ya jing theo jong phi kata hanrei man ba ulej u theo thamai be de kani kar ong pangiru ha jing im bar jing pet ya kiwe ha jing de jing bat kiwe ngiru kuma ong mene man ka step every day ni de ban pet thamai ya kiwe ha jing de jing bat ki nang ta ban long ki pakloi ban ya sam le ne island ya kiwe ban long balakloi ban island ya kapor jongi bat kiwe rene ikanu kono ka jing don ki jongi ban samlem bat kiwe kene kedai katak jong ka jing i kapa shisha kamba su kolong ban antat ban mudur yo kitu kiwe Kibreu kidon kam ayu ke jing don kam jongki let's say kidon kam ya kane let's say don kam ya kato hajaka ban up yaki pakin wan ban pan ringi di ban sedang nala de ban pet kipaduk borobor ki kamlong kibadon jing sngeulem ya ke jing don kam jong kiwe pat ban ya kibarius pa hangne gron ka wei ka sakhi ya ka ba layathu da ka Mother Teresa ka ongkum ne katok katne tayo menchua ngai sngo baradon ka wei ka longying ka ba omshem la yo tang ban bamru bat kane ka long katok katne sngi kadei ka ying ka sem jong ki Hindu kumta ngalasim katokane kaja bat ngalalet syakata ka ying kasem syapangantip ngala don hangno ka kemi jong kata ka ying ka kemi jong kata ka ying apa kamara ta terasa kala poy hang ta ka ong kala ya sam dan kala pia ya kata keja ar bentah but ya ka bentah ke ba marsiteng pakamata tersa kala ai kala sim ya kata keja but ka la let ra syaka ying basa marjan kaba omdei ka ying ka sembe Hindu re ke de ke ying kasem Muslim nang ta ngalakeli ya ka te katno pin sadon na kapanta yala de nda pila ai no kumtu marsiteng syakato ka ying pidon sipongut pat pi padon tang kendiat ke jaban ba te kata ka kemi kala jupam kiru kim sim la yo bam kene kede kajing krau ong ka Mother Teresa jong ka Calcutta nang ta sakawe kajing mat berkajing kendu ha kajing im kum ki Kristan ki bangai hau Kris ban long ki bakloi ban map ban long ki bakloi ban map Kidan buon Kibreu, kibom ya Ailem, kibom ya Samlem, ya
lene ki bom ya don ya kaju kajinget hau Chris Henry kilong kipas ngutu ba kajing i kapasisya kamut ban long kipakloi ban map ngau sisin dase don bon kipriu kibom ya don ya kaju kajinget hau Chris dase kimde hiru Kristan Henry lacar kata kidon ya kane kajing ngutu jong kajing i bar kajing mut jong kajing i basisya bakata kalong ban long bakloi ban map kajing map kapasisya kam pen po len kam nyau po ya ki weipat namar kadon karukom kapapala ha kajing map ya kajing penmong kapayalam ya kiwei kipadon jinga dei pat ngi pangin yok sngau ngamap ya pi lada jin lada ngadon hakajaka jong pi ngan jin delale kam sniu om don kam ban ong ba kajing map kaklalong kata kepa ngimla dalili ban perkat haba om don dalili kalat let's say ba endon jinga suk biang ong besisin om don kam ban ong ba ban don ke jinga map kalong kapom la ban long haba om don jingkermen ba endon jinga suk kamut haba ngai ba om don jingkermen pangin don jinga suk te balai ban don jinga map ta ke de kuipat kar kom ong ti kene ke de kawai nang ta sesisin ru ka Mother Teresa ka ai biang sakawai pat ka jing saki len ka testimony jong ka kalau ong ngi lai tam ya wei usam la shinrang na ki surok jong ka Kolkata ngi ulong ubreu upalanang la start bla dep ki jing ke kedan pule ke ba sejrong bat uladon bun ki degree hak ta jing let pule ke jong u but ulahap hakikti jong ki reus new but ya ka passport jong uru la syatu hadin kato ka nepor ngalakli ya u balai ula mi no na ying ke jong u ula mi no na ka ying ke jong u te ula ong ipa jong u siam kwa ya u nadu dang kelung kena jupet yanga daka kamat jong u lalong uba bisni yanga kumta ngalai pet no na yeng te hadin jong ke jing duai kita ki sister ki layarap ya u ban let pai no si yeng ban map ya ukpa jong u bat kane kalaya rap yaki baro arngot loong le thu le I testimony ka Saint Teresa of Calcutta nangta ban penlong kepala le ban ya rap yaki wei ba kin he kin san kin roy ha ka jing it ka ba long authentic ka ban penlong yaka ta ka jing don ni kene ka jing it ka pasisya bat ban ya rap yaki ban ya rap yaki ba kin he kin san halor kane hato kane kam dei ba man la ka kemi
man la ukpa kile haba ki kun ki jongki kila ino no yaki bat bakin seng yala ka jong ka yeng ka sem hato ki kimi ki pa badon ya ka authentic love hato kim ya rap ya ki kun ki jongki haba kin sa sedang no yala ka jong ka yeng ka sem ka jongki hato kata kam dei ka pakile hato om dei ba ki nong hikai kile haba kila sngutu ba ki don ke jing ya peliu jing mot bat ki kena school ki jongki ki ba kiru ban penroy yaki kena school ki ya pan jing mot na ki we pat ki paranong hikai ban penhe pensan ya ki kena school ki jongki nangta sakawe pat ban IT ala ka jing im nakapanta lagi parlok kaduk kaduai Yohanes khatsan khatlai omdon ke jing ke ba krautam ban ya ubriu ba u IT lani upa ya la ke jing im nakapanta lagi lok la ban long nakasngi sakasngi kadba nang pendep yaki kamram leni yaki jingkit kli yaki ba lesingi perkat makane ka kalong ke ba petai kata kam leni ban pai la jing im nakapan taki we ubreu leni ka breu don kam banong kristan ban le yakane nangta yang ka bogus love parang mo ke jing it kidan bun ki Hindu ki Sikh ki Muslim ki ba kumangi kitip kumno ban len ya bun kirkom ya bun kirkom ban yarap ya kiwei ki ba om ki bom don hok ban yo jing i kapasisha banyarap yakiwei mata banyarap ikiwei nakapanta pengin yo jing mentoy yalade teng ngila ban lej banyarap ya iwe pat ibriu kenang ba ka jing temu ke jongi ngin yo ban pendep kum kenuksa lese nginyarap kenang ba itu ide iwe ibriu ibanga don kam nakapanta jonga kham hadin tiakane karkom le kapen mau ya kawe ke jing duai jong ujo seramani kabo duai kumne pipan ya kikti ki jonga kenang ba pindu penon kam yaki nakapanta ke jing temui jong pi ngala ai yaki nakapanta katokat nepor nang ta ngala weng no yaki nakapanta namarba kata ka kam ngal ai ni kiti ringala weng no yaki namarba ka kam kalong ka ba pilapan nakapanta ka suntur jonga ban kren persya ya ka jingle bom hok ya ka jingle ben jingle kho ka jingle shiliang ngala aya pi ya ka jing pasiau ba ngan om sya penrem that I might not be accused
Pilapan nakabanta ki khmat ki jonga. Ban yo ya kajing sitom jong kajing long duk. Ngalakhang no yaki namarba ngamsem lakwa ban yo yaki. Pilapan nanga nakabanta kajing jonga kenang ba ngandubla ban tresitom. Kenang ba pindubla ban tresitom leng ba jonga. Ngala ai yapi tang gebenta kebarit. Kenang ba ngan don benta palat. Ko try to map yang namarba ngala kenjing ban syakri yame. Tang haba kalong kaba biang nakabanta jonga ban le kumta. Tang hagitu kijaka pat kibenta. Hakapalong biang kam subdon jing kta yanga ban le kumta. Pat detang pat kitu kiba pensuk yang ban le kumta. Ngale ya kata. Kena jing duai jong ujo seramani. Let's say piyo jing mut nakane. Natakidon kibriu let's say kin ong. Kini ki Kristan kidang sayalam da ki jinglong. Ki jing penki alo jeng ki palong ki pa khapnap ki perkat tang ya ki haba ki khat ya ki baduk ban aibam ya ki marba kile ya kata takapakidon ya ki jingkermen ban yo kajaka babaha happening. Dengan ong sa sisin. Kikindon kibriu se kiban ong. Baki Kristan kilong kiba perkat tang yalade. Haba ki khat sngubha ya ki baduk bat ki aibam ya ki. Namar kile ya kata haka jing kermen. Ba kinyo ya kajaka kababha happening. Dei nakane kadau kidon kiba la tho len kinong tho kiba yarap ya kiwepat haka kam mensim kiba ong begitu kiba pen ya kajing kiba sisa kiwe kim perkat ya kata ka bainong len ka buskit ke balong bom jukut ki yarap ya kiwe tang namarba ki don kam banyarap yaki om dei kano kawepat ke jing temu kamut ba ka jingkermen banyo nya ka buskit ka bom cukut ba kata kamdon bentai ma ka jing pen pau jong ke jing ke pa sisa ka buskit dan ka bainong ka kongsan len ka khmadu ka ngila ban khmelenti na ka jing ban long ki ba spoon ya ki we ka dei ba ngin dup perkat kan ya bangin don ka jing ngam lene perngop ia de haka duriau jong ka jing ka jong ublei rengkat bat baro ki bala yo jing siuspa na ublei. Kau yang sisin kathong ban yo ya ka takan nam ka buskit ka bainong ka jongi ka bangi ngila ban kemilenti ha ka jing long ba spoon ba spoon jongi kalong ka jing kemilenti jongi ka de ban long bangin perngop ilade bangin jingi bangin ngam haka duriau jong ke jing ke jong blei rengkat bat bun ki wei pat ki bala yo jing suspa nang tasakan ne ka wei ke jing long ban long ki pak kemen per ki muja
ha kejing don lang bat kiwei. Kelak ban dia ru ba ngi lecha ki parlok ki parabriu ki jongi namar ba ngi sngew betai haba ngi don marwei. Ban ngi kwa ban ya don ringkat ban ya kemen bat kiwei bat ki briu. Kene kalong keba normal ban don lani ban ya sngew ba ban sustanat ban don bat kiwei pat hakajeka ban im ya kajing im balong kajing im ba marwei kum kadingim. Henry ngidei ban tip ya kane. Ba kalong kajing long keba don ya kajing skap tu ban pej ban nyau ya kiwei kum kitu kibriu kiba ngila ban shania. Ya kijing kijongi lene kibriu bat kiba ngila ban ya tu ya ki kiba long secret kiba long jar kiba berdi bentip tang katok nengon kampat biang ban let se kijing yalang kenang ba ngindup mat ya kata kijing yalong kawei hapedeng parabriu kampat biang ban buat ya ki program budan ha TV da banyak shonglang haju bat kiwei pat ki parlok kenang ban dub yok mat ya kata ke jinglong kum ka kenhun lene ban long kum siying si sem kidon ki jingjia ini ki por hakapa ngila ban ki ba ngim yok pet ngim yok poi ken mau ya kiwei pat bat teng pai ngim ken mau yaki ngim poi perkat yaki ngi kiar dru ban penpet yaki jing pakala ki jungki nomar ngim don yaki jing klan ke badan hapo lene pai ngi halade ngi don yaka nore kano ke jing sngau ting ban le kumta ladangnya menjur bat kiwei barabor hatu ketak kanumla banlong ba namari halade ngamdon jingmut jing perkat lane ngim don ya ka jing sngu slur ban ong ya ka keba nga perkat kene ka jing ya penbet kum si henmen si para fraternal correction kala bandon ya kene ka jing long jong ka dur jong ka jing ya ke jing ya markeliang kidon kipor hakipa ngide pentip kumno ban penkut subu ya ke jing ya keren daka akor kaburam henry kidon ru kipor ya kiba ngi don kam ban yang scam la hakadokono ka sang perkat ka babet ka babiang ba habang don kam ban yang scam ni de ban yang scam habadon kam ban ong hoi to ka de kum ba pi ong ngin ong kum ta la kalong ka bakala bangi di man penbet ya ka jing bakala kata ka de fraternal correction but authentic love ki ong aphareng ka jing ba shisha ka jing penbet si henmen si para dikene kadai karkom jong ke jing im jongi ya ke jinget ke jongi how chris but kane hatu kadon na em kano ke jing kta kano ke jing shon ha ke jing dei jongi ba ki wi pat haba ni don ya ke jinget jongi how chris kane kadai ka topik jong kane ka sngi kane ka catechism series ke pamanta ka sngi but akan nekesngi ngila poi kumtu marsiteng le samarsiteng jong kene keju ka topik ngin sai keren biang ban pensyong nongrim susu halor ka ketin ka jong ublei jadi sekendu pat kata yo banwan